Lakang yaki kena badang hapo ka khandrus nyam karta ban penenkam lengba ki social media kum ka Facebook, Instagram bat TikTok. Ngiem hakani ka juk ka bamenta kum kata ka perthai ka bala shai bha bat iya ka ka bangi kwa bante bat lum cingtip ngim da don kamshu ban penjenjar yala de ban hablai chakita ki cyber neki jaka bala ban yarap kumno ban yo cingtip habaro kiliang balaja long hapo jongkani ka sla perthai henry kala pensuk shisha namar tang daki simpre akti hala ka jongka kamera yang ngila ban yo lut yakat ke ka bangi kwa ne wat cingtip lengba ki mobile phone jongi bat kitiar komputer bak klaimbor kani kalawan ra jingsuk shikade ya kibriu penban kum kini ke baro kadon ka jingyo nong baru de kimi kibabun ki jingdo nong lengba kani ka juk social media hakini kisnem kabalakta wat ya ka jingim jung kibriu wat ban shimno yala ka jong ka jingim namar ki jinglap jungki lengba ki jingtip babun ba ya kani ngila ban sakhi lengba kita ki jingyele kai neki games kibala wanra yakum katai ka apot ke ka bangi kwa ban khamngam chiliu hangne kalong kumno bathato ka dehok ya ki badang red karta ban penun kam ya kilat ai jingtip nekitnat social media baper ka ban batai ne lum jingtip henry deitang kitu kiyeng kisem kibala shakta batmat ki sotho khamba bahato ka bhane em ya ki khna ban penun kam khamtam ya ka Facebook, Instagram bat TikTok kibalalong kilat kumno ban penpau yala de shaka perthai kat kum ka jingwat nya lengba ki riu shempang jongkari Australia kilalap baki khna ki badang don hapo ka khandrus nam khamtam kitu ki bajupan kam ya ka Facebook, Instagram bat TikTok kila shakta haki babun kiliang lengba jongki namar kimla shu khamtam kumno ban penle jingmut bha haka jingnang jingstat batru de kabalakta no iya kabar perkhad jongki dakum waipat kabalawan lam penban shaka jingdo nong haka jingim jongki anda kilayat iya karta jongka jinglong samla bat rangba jongki kumno banlong kibas setel halaka jongka sap bat kakam jongki kani ka jingwar bnya ki riu shampang hapo jongkari Australia lengba ki khna badang don hapo ka khandrus nyam karta lapan poi ya baro ki jingtip shaka sorkar Australia hakaba daka jingya suthu jingmodlang ki bor badai pej ya ka imlang salang batrude ki riu shempang kila thau sundon daki kendon ki batenge baki khna hapo jongkari Australia ki badang don hapo ka khandrus nyam ki numla shu bandang penenkam khamtam ya ka Facebook, Instagram bat TikTok ya ka de la penbenadau Anthony Albanese ubadai Prime Minister kari Australia hapo jongkatai ka kendon bat thamai kino ki khna ki bayale persha bansushna thok yaki akaum jongki ladalap ki try jongki ki company neki apps kinhap ban kitkli badrude ban ngat haka jingsha dain kuna kabakot shaka life $1 million katkum katai ka kendon bat thamai jongkari Australia badrude yakatai ka rules an sedang ban pentri kamno nadu ubnai Januari jong usnam arajar arpsan habaro kawai kari Australia habashu bisharnya ya ka jinglong jingman jongki khna khamtam hakini kisnem ba menta ladon kam shisha banshna ne don no ki kendon ba perking ba ki khna kin panon kam mi ki babun kilat social media ne kilat ai jingte ba pher namar ka jinghyar arsut no ka jingnang jingstat kabala jalong ru hakari India jongi kumta kum katai ka jingsim rai jongka sorkar Australia kala ban yarap pia shibun haki babun gi benta bakumno ki khna kin penle jingmut shwa nak benta kalawe hashwa bakin kenjo sha umau jam ka jinglong samla bat jongka jinglong rangba haba persang banti bnya naki paiba basyong basa hapo jongkari Australia layo jingte bakumba nyo persen kila kersan pura iya katai ka jingtmu bat thamai jongkarai bala thau thamai dakari Australia